MDC na motion road uba Australia Rashir hak sengis dang ke drabar telang jong ke yeng drabar tawan ke Khasiels Autonomous District Council KHADC hak arf artrek Risau Arjapsan lawan ra zero hour discussion halor ke pangikran bayadai bagi hukum kibla penmi bandum professional tax na kinong di kwaidong nong di sha ban nalor kiwe kicekam bad halor ke cingkentai ke executive committee da ke bakeno balalehi di ke officer ke trat professional tax habashim bentah ke cingkentai ke Kongres Mary Kharpuri MDC na nokskan kalau ong bak senjam bentah di ke officer kamlong ke behab setia. Under Rule 60C, I decided to raise the matter of urgent public importance as appear on local news daily IE Shillong time dated 12 day October 2025 under the caption Khasiels Autonomous District Council his flag as explanation notice to Department of Select Online. The motion move. The motion is now before the House. Now, baru kita lakukan sebentar akan dengan discussion. Mereka bersusi kalong. Mr. Chairman, oh ini semua habang ini kilat pakai kubur ek dikipor nak kajing ai ke statement ke jong isi yang badan buram yang belah culia ya kini kakam klaim kajing tip jong ke isi baka isi kam dan show nah ngono ya pi yang ni kani kalong very irrelevant balai kam dan ke isi yang badan buram iba syampang renja resign ha ka arku sauterik dan bakla mangau benai September handai kawan ke notification nau governor ha ka arbun riu tarik benai September 2008 badla pediang ya ka resignation letter ke jongi bar hadian bala pediang ru ya ka resignation letter ke jongi lai pa dia I kum tau kete ka tat hado benda jit ya usi yang matamai te belai banau bamdan isi kadon te ke isi te kamu dah bamdan isi tu kapor la di bandan ka governance rule hi teng haba pikran keren da kajing syampang keren da kajing soto se bat kani kaba penlong viral ya kani ka show cause notice kalong shisha ke bana kaliang ke jonga nganum la ban pediang de lelai roem kalong masibunta ba pipenjak buram ya ki officers ya ki staff ki jongi hamne dada badan kanu kata ka show cause notice kata ka explanation to ai bakan long internally kan dalada mentada ka buram ki officers ki staff ki jongi lada ki ai ki that madan ni ki noting jong ki EMs kan position note di kalong ka bersusi hadu kata-kata namar Mr. Chairman kani kalong sebentar kabal destroy ke reputation ke jongi superintendent badan buram jong ka professional tax la defame ye bat kunjuru ke yang kasem ke jongi bat khamtam hiru bala violate ya ka private right ke jongi Nakaliang ba Titus Trawel Khan MDC na Sora ban nongelam kaliang persya ulaang ba kajing kmil inti ban sudan bet tanggi jingiro hak sensyar khadar gadai ga ba omihap bat kinong ilam kide ban priang ya kijing kentoru barkawing kamar ka bangakwa ban banjur hangni lada karukom trikam hapo ka council lada kalong ha kani gedur hatu ngindang yon em ya ka confidence jong ki officer ngindang yon em ban create ya ka cooperation lani ka jingya trilang hapdeng jong pi ka isi bat ki officer hatu ki officer kin trikam hangni daka jingtin kim don confidential naladi ki haban trei hapen ka jingkiu ka jingtin bayo sya ai syukos notice kenau ba ngalaong mene ka isi kala banlek kala banwan lada mentala ya that madan ya ki correspondence ki badai banlong confidential kabama la syai yo ya that saya ki ya ki file work ya ki file noting ya that ki kot kubur ka benda ka benda ngasung tu kajing mi jong kini ke bro khoi kalong hadin bala mi ki social media ya ki jing sya keno
Lada hibat ya kalakam jong kajing sensar, ngidon kam ban mat lu ya kajing keno. Ngimdan kam tang kajing ero. Lada ngikwa tang kajing ero, bahaba nai trade. Nai shimre kajing kitli. Nai shimre ka responsibility. Haba shimre ka responsibility kadan ru kajing keno. Ngidai balong ki bakloy ban syai kita. Kwa tang kajing ero. Ban ero abet. Mansutap tibe, kabangim laban pediam. Mustasya manda kamansim kabakia, lada kani ka continue, ngamtip kalawai kabakumno jong ka council. Nakwa banyo ya ka jubab kabasya, halor kanu kanurem, bafile ya ka banshim action, ya ini yofsan. Ubalur syai karbani MDC na ramrai jerngam lomba kamlang ka basyangan la thari ki ofsa banang ni shakmat ki ofsar kenam dan ki jingsos kem habatrai ki kam balai banda bu ya ke keteng jong i ofsar ni jong ka ofsar namar kani konra ya ke jingma omtang ya ita lani uta ofsar dei ya ki weipat ki ofsar hadin habut namar mentah ngai i comments pa per ki donru ki ba comments ki perten ba dadang yo kendu ya yo ta yo besar ngin sesim keput kumtar don ka mindset jong ki bru kumta long kumta ya ba na kaleng jong ki isi menta kaya thu wat ka keteng jong observer hato ki observer kidang nut mo ban trekam nang ni sikmat hato kidang nut mo ban syakri namta ka konsil hoi mangi hangni ngidon lai pungut ki members way nominated members let's say yang bat ya ngibaro ngitang sansnem nani let's say dar ku blai wan biang sansnem ndai ki observe barbor ki don be hangni hadu banda pension ani hadu banda dei ka por ki chung thai ka kong rona khemdai MDC na nong po kalapan jing pensyai lapan mi jing penmana banlum khachna nagi dukan sya ba ki dukan kwaidong Bat ngakwa ru ban bu hang ne ban ong ba kasyai kedar ban ong ba hoi lakam da ka isi ba ka isi kala khlem ha ka tukapor kam don jing ba khli ten rei lalapat i ka jing shisha ba kat kum ka order jong governor ka isi kadang long still valid la ne kadang trei kam ha ka tukapor ka bamut ba lada ka isi kadang don ha ka bor ka ba pen i hang ne ba ka isi kam long fit kan kumno daw officer ula ban le mon ban issue notice kat bomon lada ka isi kadang don tena kane ka daw kane ka por lengba ka syuki ka jongpi syong knor badon burom ngaru ngakwa ban yo e ka jing pensyai ka ba syai kedar na kaliang jong ka isi bahaka no ka rukom kane ka notice sya kinong syong yeu kinong syong hat ka lekpoi klem ka jingtip na kaliang jong ka isi bat hangne ka basyai kedar ka long balada kamdon ka jing protes kata ka notice kala syukut ten rai namar baka don pat ka jing persya na ki babun ki balang na kata ka daw la syupen long lang kenyano ya ki officers ki jongi yan na kaliang ka jonga ngakwa banyo ka jing syai ka basyai kedar ba halor kano kanong rim bat ka ka action ka bala le ya itu i officers i bala issue ya kan ka notice sya kita ki patba ki nong syong yeu ki ba ki bom priang ya kan ka notice la ne ki bom priang ban siu ya kan ka professional tax nalo nang ta ngayo sngo mene ha ka kenta jingkeli ban ong ba kampat da don shwa kata ka proper ban streamline la ne ka proper assessment kumno ban collect ya ki tax lane kumno ban identify kino ki ban siu ya kata ka professional tax henday kumno pat halor jong kano kanong rim pade la streamline lane la identify pat ban ai ya kitu ki notice ha kita ki nong syong yeu lane ki nong bela diwaidong lane ki nong syong tukan ki barit ki baria UMDC Shusi uba Matthew Kanet Makdo ulayang ban kersya ni Rai Executive Committee ban Pak Juba bi ke obsa ke professional tax halo ke cingpen mi ke hukum ban lum khajna na ki nong syong ki batrei ki kam beper hatu kabor sarkar hatu kabor ki badan haki isi ki mlak mo
banbo ya ka shokos notice ya la ka jong oki officer ki bayat lat hagamon ka jing trai ka jong ki nado mene pila yo sngau ya ka jing kren jong em badan borom bapet ya ka professional tax pat ngani tu EP chairman badan borom bakum uwe na ki member jong ka finance committee blathong daga isi ngidang don hakalenti ban penbet penbiang ya karukom lum khajna nagi pajba nong shong shnong Henry ka basusi ka longpan bah pedeng jong ka jingya keren kalami pat ka notice ban sam sya kitu kibadan ka business kumalapan pau di kat tu kat niki member ya gitu di kuai dong ru ka jingkeli hang ni kalong hato i officer i badai pet ya ke professional tax imtip mo ya ka kamram ka bai idai banle imtip mo bayakino ki judge business they ban serve ka notice hoi ni sutu ba ka notice ka dei ka ba ka department ka deban pha haswa kenang ba kitu ki ba sya ki ba yo notice kin reply Henry ka jingkeli hang ni kalong babalai ba i officer i badai pet ya ka ni ka kam ilet serve ka notice ya ki bomdei kata ki jing sok ya jong ka isi dei namar kata nga ngasngau banong baka defend ya ka isi ka jingle ka jong ka isi ban khot ya ka explanation na ini officer concern but ika department concern babalai baki serve notice claim ka jing tip jong ka isi oi isu thu bakar kom trekam jong ki officer kalong bakila banyat kat kum ka rule Henry ka ka bang isu thu ang ni kalong bana kaliang jong ka isi kadang don hakalenti ban penbet penbiang ban bu renti ya kum kino kijat business lani kum kino kijat brio ya ka bangi in serve ka notice but ya ka ban lum ya ki khajana kenang ba ka dis council ka jongi kaniang kenang ba ka dis council jongi kala bat penhe khajana hagi snam ke por kenang ba kala ban hiang hala ka jong ki kijat ki jong ka UMDC na maulai ba Edison Karum Nuj ula kranish pangin nongrem ga Voice of the People Party haba kershani ga Rai Executive Committee lingba ba Winston Tony Lingdo u Chief Executive Member Bakani ka kam ya ka bala sam shi ki dukan koidong la sam shi ki dukan ki baret ki baria ki ba ka jingyo ka jongki ka long pangshis pa arspa tingka haga shisngi ngasngau bakani ka kam kala dei ka kam ka ba penjak burom ya ka council ka jongi barak kawai namar maki kitip khamba ya kata om dei ba kimtip wanom ong ba kini kilale dei namar ba ka jing bom tip ka jongki kitip kanno ron kam kanno ka jing trai ka jongki ba kidon kam ban sewi ke pitak kanno ka jing mi ka jongki ha ka shisnam ki ha ban sewi ke pitak henre ha ba ki pet ha ki por ki ba menshwa ye ki dukan kwai dong om judon ban sami kita ki notice ye ki dukan ki barat baria om jud sami kita ki notice henre balai ka jarang khat tang ha ka ni ka por ka ba menta ha ka jingalam jaga Voice of the People Party dei namar kata ka Voice of the People Party ka yang ha ka nongrem ka ba khoi nadu ka por ka ba sedang hadu ka ni ka por ka ba mentabat hadu ki por ki ban sawan dai namar kata ka Voice of the People Party kum bakla penbana ya kata ka jing penbana ka jongka bangin trai ha ka nongrem ka ba khoi dai namar kata ka khot ru ya gini ki officers ya ka baken ai ya kata ka jing penshai balai bikit sam ya ki notice dai namar kata wat nom sngo phla de kung wai pat ba lakhot yaki ban ai ya kata ka explanation Henry ha ban le ya kata namar biki yai lai ya ki an ki kendon ke jong ka council ha ka ching chuba uba sei borlang warba Executive Member bari page ikitra taxation long ba ka Executive Committee kam don chingmot ban penle ra nyu no Henry ki ching trai kam ki latlat na du munshwa badan kam ka por ban penbe yaki shibanta na ka chingkran jong u la pen kam da khin hindi kuch hota hai bala da priang ru ka Executive Committee kanya chikman na kaliang na jongi ki isi hadin ke jingmi hapok kilat pathai kubor ya gitu ke jingcia ya kabala penlong ya UMDC barang badu jongi barashir wan ra ru ya kane ke siro wanates ha kane ka kenta ka pementa ka bangis ngau lengo kolong kumbai la tersat lang ru ya kane ka circulation ka bla poisi ke media
ngas nguru ban pulih hang ni yak ai ka bala tho syai hang ni ya ka kene ke kentien ka bala tho khakani kerukom earlier the KHADC EC has revoked the tax orders issued to small shopkeepers as well as tea stall owners, which direct them to pay professional tax to the council. Kampat siyam ladon kano ka order ka batmay na kaliang ka jongiru kum ka isi banwan ra bansa mi kita ki circulation notice sya kita ki belaya keren do mene ki small shopkeepers. Ndai ka bas ngausi kalong kami ha kani kerukom ha ka pa na kaliang ka jongi kum ka isi ngim don kano ka jingtmu ha ka ban penbut nam ya ki officer ki batray hapo kani ki institution ka jongi lani wadi ki staff ki baritru Henry ka jingshim chong ECM balong menta ya kani ka step ban call for explanation ka day na ka benta ban penbek ban penenti ban hakachu ka bor ban prevent ya ka jing klumar jingmut shu chung upai ba ha ka por ka badang biak kani ka de ka thong ka bana kaliang ka isi ka jungi ka don bat na ka takadaw kumdon phai biang sa sisien kanu kawa haba ka tuoj lengba kilum kiwa ki ba fer ka don ka jing sedang bat na ka takadaw kum phai sakani ka bentaru waila tolot ya ka mechanism na du ki por ki bala lek ka penlong ru yang ni ki isi ka jungi mentaban mi kum kini ke ai ya ka ba kandang simpor kumbala pensengau duduk mene na ka bentai cungi ban penbaik ban penanti ka jing syai galong bangim simdon ka no ka benta ban perkhat da kumui pat ban bu ya kata ka jinglong ka jingman chong ki officer ka jungi ha ka jing ha ka jing sok kerdot lani ya kanu ka benta man la ka por ngisat khot ya ki syaki kamera ka jungi ban ya tai ban ya selok ba kumbala pulih mene walala don lepa kani ke order ka ban revoke ya kani ka circulation na ka benta ki order ya kini ki shopkeepers ki baret lai ka dang mi biang ha ita ipor iba lese lalong kumboong tin hindi kuch hota hai don ai chalandat tadai na kata kadaw ngasong borong mana kaliang ka jungi ki isi nang ni syakmat nginum la ban sya ge bakum kini ngin hab ban penbek ngin hab ban perenti na ka benta kani ka jieng ka bodon buram ka jungi ngimwan hang ni na ka benta tang ke cingbit cingbiang chung ke obses ki jongi ngimwan hang ni tang na ka benta ka jingpha ka jongi kum ki representative ke bala chia dagi pai ba ngiwan hang ni na ka benta ban penbek penanti ya ka jinglong cingman chung ka jaj penriu ka jongi Nalor uba saibor lang warba uba Winston Tony lengdo ru la syeme ka benta ban pensyai ya ki jingkeno ha ka baula kentaj bandan keti pensafriang ki jingtho ha ki rensan social media ningkong na syukwa tang bangin yatip lang haka baydai bat kani ka 0 hour mangan pensyai na kalian ka jonga kum CM namar ba kilakut ya ka kerteng ka jonga bat kila shimru ya ka ai ka bangala ai statement hamidia ngala pensyai ya kani ka kam bat kala dap ongru opo media kumbala ong ki perlok na du meneh ba kani kadai ka jingle klem ka jingtip jong ka isi baraba pipet ya ka jing pensyai ka jonga hapo ka media ngalong ru bangan ai shukos notice ladang ilap ba ki staff ni ki officer ki don kti halor kani ka kam ka bansa me kani ka notice klem ka jingtip ka jongi Henry nga klem sei ya ka kerteng jongi officer nani u officer ha ka media statement ka jonga baraba nga snap ya ka jing kan tho adu menne ningkong bakiong ba kani kalong irrelevant abai keren ya ECM ibla alet jongi ibla resign yong ba kalong irrelevant namar ba isi ba syembor lang hang to kopor ilong u caretaker ngamlen ya kata kadai la thongdo go bnoi i banlong u caretaker sipor Henry komba fitep ba ngingi tep bro physically imdan hang ni ka jaka idana preng ka jing shitom wala isha thong ko mu caretaker ru Andai imla ban long present hang ni hapo ye lang ni hang ni hapo office physically namar ba ka jing shitom gamet ka jongi but dai hakum kani ka por le singala banong but don na pedeng
ki nong trai ki jongi ki ba shim kabu ya ka kunrum kunram kumbala pensyai hapo ka media ka kapor bat ka donru ka jingkeli le se ka kat kum ka jing sngo thu ka jonga haba nga snap ya ki jing kentho na lu menne nga snow ba dimangi balik ya kata hapo online ganong pi watlang ila ai da ka shukos notice handrei kadika kamram ka jungi kum kita kinong mi khmat ki badon ka ikhtiar bat ki badon ka kamram ba nakaliang ka jungi watlang ila ai ka shukos notice ni kampan mi ya ka kerteng jong itai officer hapo ka media handrei ka kerteng ka jong i ka pau lengba ka tu ka jingli hapo online ngasno ba fikeno badai kani ka isi ka ba perlik hapo media ta ka de jing pencai ka beningkong ka baar kala donru ka jingkeli hakarul ka anyayu bang ikot ya kani ka shukos notice ban jubab ya kata ka jingkeli komusiyam ka don ka hok bangan khot ya ka disciplinary proceeding lani ban issue ya ka shukos notice lingba ka rule 2728 of Assam and Meghalaya Autonomous District 1951 ta de jing pensyai ka ba bat ka donru ka jingkeli ba ngila penkala langknya ya utau officer kamdan ganu ka jingkeli yangi bangin penkala langknya yanur yano kadai ka kamram ka jungi kum ka isi kadai ka kamram ka jungi kum ki MDC ban yada lani ban don ringkat bat ki staff bat ki officer kamdan kanu ka jingmut nakaliang ka jungi bangin penkala langknya yano dai halor kata kanong rim baka jingkeli jong kata ka kentin long kenya kamdai ban don hakani ka por aila yangi ka isi ngin pet ngin kmi bnya ya kata ka juba bat lada ka don ka badon kam lada ka long ka badon kam yangi bangin le ngin sele ya ka bedai Mr. Shongkenar sir badon burom ngangai begini ki jing pensyai ke belingkot ki jonga berhabang ye shim kelum lang baro ye ka jing pensyai jong ki perlok ki jongi kani ka jing keli ka babu mentah kani ka 0 hour ki ba move ye kani inyo ye ka jing pensyai bat ngangai scam ba kum bagi laong bangi wan hang ni bangin penbej bangin penyai nanti ye ka kam ke jam ngakerpat ba ngin yo ban ye trailang nang ni syakmat balada don kum kini ki baro ngin yo bangin ya penbej ya ka kunrum kunram shwa bakan escalate na shwa bakan mi sha ke lenti lani sha ki benta ki bakam dei ban mi Hadian kini wa titos layang ban ong bakalong ba thamula ba executive member uchubab de hindi bal markumta ba poel soklet executive member ka lan layang ban ong ba hindi kadai ka national language ningkong aku aban keren kan ni por kalong ba mene ba poel yang ba golong yang ba dala gini ki jingkeli ki ban ya tho da khasi ban ya tho pulia da khasi ya keren isu apa mental ami sedaktin hindi po ye mo jaka ba manai nya penwi tang khasi nai penwi pareng mi sendan daktin hindi ya lep no ya keren hindi no Stasiun Producer Katin ini ketika national language mah. Tegambut he accept kan banyak keren hindi ni. Ketalap ya. Stasiun Producer nga syukwa banwan ratang kini kawai ke point of order. Ba kata ka ba yong elu kamdan jinga dei bat kini ka bangi juba. Subha nai pedang ya kata Stasiun Producer kata di jingkerpat ke jonga. Nem pedang umno lah keren dah. Bro lah yang ni wala om kut suatai tak keren deh apa dia so di kebaar ke Translate kasiru, lah keren kasiru. kebaar ke longba menek ya keren ni kata ka shiki ke bami hakapor ke bala resign to siap Henry Gidondu ki shiki ki bala Assam shwa kata Hak kandai tarik September gadon ke kopi hanga ke bawe neki bayo ini siyo. Hak kandai September 4 resign siyo. Ke bamut kini ki siti ki layai. Shwa jong kata kapor ke ba un resign siyo. Te kumno mentan keno badai bashim kabu ki officer
tang hai tai por badan ke kenrum kenram. Namar ki sithi ki ladan. Shwa kata tarik ke ban risan siam ru ki ladan ki sithi. Ikum num tan kenok meneban ong ba sim kabu ki officer nang talak sedang ban suspek ru ban ong ba leksi ki liang persya ki akan switch kan kami ngim dan ketie. Lada kami akot kubur ngiling ngikam ang si kentien ru hapo press ban ai kanu ka reaction na kaliang ka jongi halor kani ka bantang ngikam keren ye. Ya keren mentah ni ai ban ya shit ban ya sai. Ngiru gim kwa ban keren lang bagi lap sai ko. Kami ka statement jonga ni jongnu hapo kubur halor kani ka bantang. Ngakam keren. Mereka kwa ban ya sai ni. Kelada mentah pat hak jing pensai jong pi pilapan kesan. Ya ka jing lek ka jong pi ni na kaliang ka jongi ngim dan ai. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ikan diat bat ka batau bha. Kam kata ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.